tolong ba on penman bon api ya ka jinga ba ya ka jingsuk ha ka ba ito ya ublay ba in discuss about try jungi tingin pa shwa ya ka tay ka benta ka baning kong kabong tulong ba on penman bon api ya ka jinga ba ya ka jingsuk katay ka lanyam orang ibisar na ka rukum tho ha ka Greek kalau kamjo tek lese kambalong ning kong Petros iway ar Mur Petros utho ya ka jo hi ka e bola tho agsti bening kong ki Greek habakran sepang jong jingkran ai kublai ki penun kam ken da ka tin charian ka bamot kublai kat ba ki Greek pat kat ba ki Hebrew pat ni ki Jew pat ki penun kam da tin shalom habaki tho sti ben kublai ki penun kam da ki tin ki Greek charian nang ta ki Hebrew pat penun kam na tin shalom para bidai berki Kristan patung ingin kemar gini wei berki nong tok Kristan men berim lene ki po nya ketas ting betumai kila pen kelai kete ketin charian sya ketin karis ke mut ke jinga namar ba ketin kublai ke dan ke jinga dai ken ba ketin jinga nani ke daung sai I ke nya ke jing tok jong apostol Paul usong ken ka jinga ber ka jing sok u Kristo kan long rekat lembat pi mar la shim style na kom tok jong ki Greek los lang bat jong ki jong kijur kumjo. Kenyak sepang jong kene kerkom ai kublai ki Kristan ki porong shua. Ki Kristan memberim hashua le se bakinya klak no na la kalenti ki melen man yubo iwe ha ka jinga da jong ka jinga jong blan uksala se aba mangale se ngai kendo ya I pastor warisan shua dia ka banginya klak no ini lagi jong kalenti nginya kedop andang ladap nya kedop kin bat ha kata ka jing kedop yo to ka jinga jong blai ka long kat le ma pi kata di ka baki Kristan di jule kan ha gini gisni menta dan ka porin yo baki le ha ka kurkom le sem de shu ka penan kam kan ka jinga jong blai ka long kat le ma pi hare dan ka por baki ha baki priang ku blai na pi ai ku blai pi yo yero utra ai ngo utra ne ho kam lang ka sni pin ong ha ta kurkom jo Aray kam long ka basni ro pindan kam na kar kumle ken jong ki Kristan ki spas nem ka baningkong ban bu ya iway pat ha ka je e no ha ka je e jong blai kat ma ka je jong blai ka dei ka ta ka e ke bamanga phi nyim dei hok baningin yo haray ngi yo pat pakane ka lawan ra ka jik suk ka jong ni baru blai nang ta ka ni ka lan ka bakhat do ka bangin kta menta ito ya u blai bat ya u jisu u bau tra jong ni ite ikin ito ilong yang kini badan kamba nama bayi dan kecingnya day parke ke bangalakran meneba ke di ke city ke baa ke putra ke keren kot sepang juga jing dan kamben itu ya ujisu ke kentin itu ya ke bala pingkelan ke kentin Greek kamu ke jingtip larangi petnya ke translation jeng kasih contemporary parke ni kentin itu agak Greek kamu ke jingtip ke betikna Lani ka jingtip ka badai ba ka jingtip ka ba shisha. Kata ka jingmut jong kane kentin. Lapanan kam kan ya kane kentin kan. Ha ka testament ka patmai ya ka jingtip iki ba longdon akor bat ya ka jingtip iki ba kenjablay. Baru Petros sang ni lam nong pendan kam biang ya kane kentin kan haning kong Petros nang kamaning kong ar Petros nang maning kong khot ka balai pra ar pau. Ya ka rukom thok lingkot per ulah pendan kam kan daga tin Greek gnosis ha kata kita khot ka basan du benrio pat lenong balai dekat bakat pra kan mai ni kowe la ban ong bakane ka kentin itu kadai ka bakong santama ka sithi ka jong u Petras ka baar komba ka kentin jingkermen kalong ka bakong santam ha ka ningkong Petras kane kentin itu kalong ka dan kamtam ha ka sithi baar no Jong Petras namar beliau kuat tinggi ya ka mangiken ngien tebe ya ka bangin itu ya Ukres namar balai namar hakilan di babut jong di city u Petras Ukren uto ya ka di city ban aji kai kom no bakidai ban itu ya Ukres kanang makin lat na ka no ka jingi kai bakla sa pang jong Ukres ka jing bam itu ka jong ya Ukres ka pelong ini bangin si pedang langwer gen ya jingi kai Kata hari ke bau Petros kentu hang ni. Itu ya belai di Ukres. Har Petros. Ka jingtip batikna ni basisha kamut barbor ka jingtip basimet ya belai you know. But ya Jesus Lim Yong know him personally. Itu simet. Itu daladihi you know.
ya ukres. Om dei itu ling ba jono. Itu adalah de he ya ublay but ya ukres. But itu adalah de kan ya ukres ya ublay pidan kam ya bena ai ka bor wat ka dor jang piru dum do. Kabai kat. Susi bat bakane kan ka benta kada ka ek ya bangi kan ki banget ha ki sngi ki benta. Ni feel ba. Dai. Jadi kadang yang itu apa yang ni kita bangi mana? Upah kolosai punan kami ni kejuk kentin ke Petrus punan kam henang ya ke ba on counterfeit dan on aji kai banget jung ke balang po kolosai jaga ji kai Gnosticism kan ke ba mi kita ki pon of the Paul benyeng elek persya wa punan kam ba ini itu apa no? Oh Chris. Ni itu yo Chris kelang punan kam haku ki banget. Atau tebe halakasungi banyo ya ke jing itu yo Chris.